U Symbud Myntri Rangbah ka Jylla Bah Prestone Tynsong bad u MLA ka Mawkynrew Bah Banteidor Lyngdoh ha ka sngi Ba Ar ki la plie paidbah ïa ka Indoor Sports Hall bad ïa ka Health Sub Centre ha ka shnong Laitkyrhong. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ki ophisar ka tnat ka koit ka khiah, ka tnat ïalehkai, ki sordar shnong bad ki paid nongshong shnong. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka jingplie ïa kine ki artylli ki projek kan long ka jingkyrkhu ïa ka shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei, bad u la ai khublei ïa u MLA uba la wanrah ïa kine ki skhim na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah. U la ong ba ha kine ki phra snem ha ka jingsynshar ka sorkar MDA ka la leh bun ki kam ha ki constituency bad ka jylla baroh kawei. Katai ka hall la shna khdang na ka bynta ka sap ka phong kaba phi don. Pyndonkam hok ïa ka. Da dei ka kam ïalehkai, da dei ka kam sngewbha. Sumar ïa ka, leh khuid ïa ka. Bad buh briew ban peit, ban ri, ban kyndong ïa ka. Ka toilet kaba la biang bha na rong sha rong, ngi la shna bun tylli ki toilet mynta. La shna ïa ka jaka, ka stage la don, ka jaka khreh la don. Khamtam shane lei kaba bun ba don ïa sap ka phong, ka rwai, ka put, ka siaw. Te katai ka dei ka jaka kaba la biang bha ba phin pyndonkam ïa ka. Bad na ka liang la jong nga ruh, nga tharai ynda donkam ban pynlong jingïalang ruh ngi mat, nga hap ban wan shapoh Laitkyrhon ban kpor lyiur lei, te mut kaba la biang ïa ka dei katai. La lait na u slap u pria ban ïa wai, ban ïa shna pandal ka jinglut kaba jur. Tip katno u rangbah shnong u in charge, ka shnong ka in charge mo, na ka bynta ban pyndonkam. Hynrei nga i ka dei kaba la pynhun bad kaba la biang bha. Phi kum ki nongshong shnong phi don bok palat. Bad na ka liang ka jong nga hi, ong ïa phi, ngin nang ïai ban trei, ngin nang ïai ban ai kum u shakri paidbah. Ïa ngi ïa nga phi la thung kum u shakri, ngan ïai ban shakri. Phi ki kynrad, ong ïa nga u shakri, tang ba ngin ïatrei lang na ka bynta ban wanrah ïa ka jingjop ha kaba ïadei bad ka shnong ka thaw bad ka thaiñ hi baroh kawei. Nga ai khublei shi hajar nguh ïa i Bah Banteidor Lyngdoh, u samla rangbah uba wanrah ïa kine ki skhim, kine ki projek ha kane ka shnong ka jong phi. Ki paidbah nongshong shnong, to ngin sngewnguh bad ngin ïai kynmaw ban kitbok kitrwiang ïa une u rangbah ba un nang lah ban shakri kham bha ïa ka constituency hi baroh kawei. Kato ka memorandum kaba la ai, kaba la buh da ka shnong kawei ïa ka internal road. Nga ruh nga ïalehrain ka dei ka surok ba nga ïaid nangtei ka pum pum mynta kum ithuh ithaw shuh. Nga ong lehnoh ei ka jingbhabriew Laitkyrhong. Poi ne hangne ha ka jaka sumar, ka jingitynnad, ka jingithiang, ka jingibang. Nga tharai pynot sumar nangta ïa tang nangta tang 100 phut nga tharai la kylla khongtong hangne. Te kaba nga kwah ban ong ïa phi, da ka jingtreilang bad i Bah Paidang, da ka jingtreilang bad phi ka bor shnong baroh kawei, ngan sa pynurlong kham kloi ïa kane. Kaba ar, ha kaba ïadei bad ka jingbit jingbiang jong kane ka sub center, ngi la ïakren mynne ïa i doktor DMHO ba ki dei ban phah ïa ka proposal additional post katkum ka jingdonkam na ka bynta ba ngin pynbit pynbiang ïa kane ka sub center jong phi hangne ha Laitkyrhong. Namar ka population ka dei kaba la heh, ka population kaba la heh, kaba la ïar. Bad nga ngeit skhem lada ngi lah ban pyntreikam kumba ka dei ban treikam, kan long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongshong shnong baroh. Bad kaba khatduh kaba phi stress ka long ïa ka secondary school kaba la ïaid shaphrang, ka building kaba la itynnad, haduh mynta phi dang ïa kyrshan hi. Ïa kane ruh da kaba ngi ïatrei lang bad u MLA jong phi, ngan bud dien khnang ba ngin lah ban pynrung hapoh ka ad hoc grant ha kine ki bnai ki snem ki ban wan. Te ngan ym bun ktien shuh, sa tang khyndiat kaba nga kwah ban ai jingmut ïa phi ki longkmie ki longkpa. Hadien ba phi la ïoh ïa kane ka sub center kum la dep kren mynne baroh, kaba nga kyrpad ïa phi ka long sa tang kawei, sngewbha ïa kit khia ban wan sha kane ka jaka sumar. Wat la phim don ki doktor ne ANM, i la lah ban peit ïa ki emergency case. Lehse ïoh phi don BP lane ka don kano kano ka jingpang ka jingshitom. Lyngba jong kane ka jaka ai sumar, nga kyrmen skhem na ka bynta ki kam emergency kan ïarap ïa phi bad kan ai ruh ka jingkyrkhu. Khamtam ma phi ki longkmie ba ïeit, nga da kyrpad eh, sngewbha ban pynshlur ïa ki khun jong phi lashai lashisngi haba ki armet, ba la kumno kumno ngim dei ban shu shaniah tang ha ka jingsumar Khasi. Namar ma ngi haduh mynta dang bun bha kiba dang ngeit beit ha ka jingsumar ha ïing, ka jingsumar Khasi. Ngam ong kaba sniew, kaba biang. Tang ba kaba kongsan eh leit sha ki jaka sumar. Nalor ba ki sumar ki Khasi leit ruh sha ka jaka sumar khnang ba yn pynthikna ïa ka koit ka khiah jong phi. Peit kane kaba ngi ong kata ka mortality rate mynta ha Meghalaya jong ngi ka la nang hiar. Ym dei kum mynshuwa. Mynshuwa ngan ïathuh ïa phi na ka 100, ym duna ïa ka 20 ki longkmie, namar ba kim leit sha ka jaka sumar, ki ïap noh ha ka por ba ki kha khyllung. Te hynrei mynta ka la hiar shibun eh. Ka jinghiar jong ka dei namar ba ki la sdang ki longkmie ban ïabeh sha ka jaka sumar. Te nga da kyrpad na kata ka daw khamtam ïa phi, ka shnong hangne ha Laitkyrhong, ka dei ha phyllaw ïing, ka jaka sumar ka don ha phyllaw ïing, ym don jingeh, ym don daw ban ong da kumwei pat. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban pyndonkam ïa kane khnang ba kan pynmyntoi ïa phi bad kumjuh ïa ka shnong ka thaw baroh kawei.